Jingyap Samla Huddersfield rumbui haga singisdang jong tamasa cherry blossom kapapelong haga jingkmi jong tenat tourism ke sarkar jela Meghalaya Democratic Alliance 2 kaba ka jingkeno kade baka kali pulit kaba jutip kum kita ki kali Escort kaba senran yu Myntri ke tenat tourism uba pol lingdo kano pat ai jinghun ya ka yeng kesam laraki bedon kiti Kim Shah penstam haga jing persang banwat ka kaba ki Bahaïing sem jong tu Samla kin le bat ka kabalaja haka khatsan terik unai weng arajar arpsau kata ka singisdang jong tamasa cherry blossom wat hadien bakila dab ban ujor ka jahar bat kumju baki pulit kila dab ban register case kata ka singi swab kin rano ya ka met utai usamla naga jaka ka bla pendep ya ka postmortem hanong po civil hospital u Shillong Mail la yo benikran bat ki Bahaïing asam ka jingyo ban kit no jong ki Bahaïing ya ka met jong tu samla ka long hadien ka khat pra kanta bakate ka jingja ka laja hadien baka thuk ka baunya kat kum ka jingphla ka parlok baka de ka baka Shah Tynrah haga kali pulit ki Bahaïing ke la yo ban pinkit no ya ka met jong u shan nong talang West Giant Hills ka bade ka snong trai jong u habayo benikran bat uba ket balang rumbui ubadeu henman arkme jong Samla Huddersfield rumbui ulai thu banakaliang ka yeng kila dapan ujor ha umyam police station nakabenta ban ailat iki pulit ban pelong ye ka jing tokit ban lap ye ki badon kiti ha kate ka jingja pat ban yo ru ye ka Jingbishar ka bohok nakabenta Samla Huddersfield rumbui chuchu loong ru baki kmi dinti ru baka sarkar kan chimkhia halor kani ka kam daga boong balada ka sarkar ka don ni ka mon ban tokit bnya halor kani ka kam don jing iki ban le Jingkwah bah kani ke kam nila kala nila somit ke FIR nila somit ke FIR Jingkwah kan ba unu para jengi ubalamat ye kani ka jing accident udi ban yo ye ke Jingbishar ke bahok namar kat kum ke jing tip bat ke jing yo i jong ki perlok bat kum tu ke bau kena ke badan lang bai ka ong ba kade ka jing le khanang jong ki pulit ki khon yo string ke hakapor ke ba kidang ya ki khon yo string hadin nang ta kisatan pandala jia yo i bakal along kum taru kim sange kiyai baik dari jing shala yo i bakal adon ke jing accident kidi ban sange kidi ban yarap kan rei makipat ki pet baik yang ke jing pet jong ki pat i kum bakadon ka thama ka bagi haban yele rei kam don kadi katang ke jing yele snobha kadang don ka pore ki bakin pet yo ubri uba mansau kani ejhar gi bo po umya police station ke jing kmi lenti jong ni na ki bor jong ga pulit ada maki ki sim kiai kene ke kam balik ki namla ban tip ya kata ka kali kanu ka kali ka accident namar bahaswa baka kali kan ya unu no VIP ki polis kila adep alpa ki information ba page hakani ka road unya utau VIP tiki Escort kali ru kila tip ba ka sin ba kila bu ya duty utau pulit kata kali nambar kata kan Escort lani kan pilot yo ka balong pilot ya utau VIP kadiban yak tenta long ki pulit kila tip lepa kan namar kat kum gejing tu jeng ki kapor ka bajia ki pilot ki yak na khamat ki Escort ki don tang ba ka kali ka warna ka babut nap deng jong kita jadi ka rongli ka Kyrwoh ka bangi pha mangi nakaliang jong kaying ba ka sarkar kan bisar hok mat kan wat teng ya ka tu ka kali pulit ka bala le ya kani ka kam bat khamtam yo tu ubriu ubanya ya ka tu ka kali ubam don shu ka jing snow ka jing long mensim briu hei ka mensim ji ka long kum ka mensim rat don shu ka jing perkhat ya ka mensim briu banda de ba badon ka mensim briu ula de ban sange em lada de ba kum bakala tenrei kala long kum ka jing le khanang ba pipet ya kini gamet mentah yin ra no senong talang ban pendep ya ka badangsa Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ika dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita.
Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kambha ka jing im ba kambha pendon kam daki mar ba medon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.